khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka BJP Meghalaya State Unit, u Bah Alexander L Hek, ha ka 19 tarik u Risaw 2022, u la ïathuh ba u Vice President jong ka party, u Bernard N Marak, uba dang don mynta hapoh Along, un ïakhun beit ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long ha u snem 2023. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah A L Hek u la ïathuh ba dang shen u la hiar sha Ri-lum Garo ban pynlong ïa ka jingïalang ha North Garo Hills na ka bynta ban ïakren sani ha kaba ïadei bad ka jingsei kyrtong ha North bad South Tura constituency. U la ïathuh ba u la leit jngoh ruh ïa ka ïing ka sem jong u Bernard N Marak ban ai mynsiem ruh ïa ka kurim bad ïa ki khun ki kti ba kim dei ban duh mynsiem, namar ba ka BJP kan ym ïehnoh marwei bad kan ai jingïarap ha ka por kaba ki donkam. Lyer jong BJP hi baroh kawei ka Meghalaya ka long very high potential. Nga ïohi ha Garo Hills nga la long ko ba ka la 12 13 tylli ki meeting ha North Garo Hills. Nangta nga la pynlong ïa ka meeting wat hapoh South Tura constituency, North Tura constituency, nga i ba baroh ar tylli ki seat ruh ki long very potential na ka bynta ka BJP. Te hadien nangta de ngin ïakynduh ruh ïa ka family jong u Bernard, uba dei u sitting MDC na Tura, bad ngi ong ba ïa u ba ngi baroh kum ka BJP ngi don ryngkat bad phi. Ïa katu haduh mynta katba ym pat lah ban ai ïa kaba long authentic. Kaba ym pat long ka authentic ban prove ba la ka dei ka allegation ka dei ka jingshisha. Mano mano ruh ym pat lah ban ong, namar ba the matter now is lying in the investigation. Let the investigation take their own course of action. Ban ïaid hi katkum ka jingpynïaid jong ka investigation. Ha ka jingsngew jong nga te ka long kumta, namar ba kiwei kiwei ruh ki bun ba ki pass, ba don ha jail, kiba long sitting MLA, kiba long sitting MP ruh ki ju ïakhun hi napoh jail ki. Katba ka court kam pat convict ino ino ban ym shah ban election, ki don ka hok ban election wat na jail ruh. Sitting MLA bad bun ngut ki MDC ki la long ready ban wan ban ïasoh bad ka BJP. Tangba ïa kane ka jingïakren ka dang ïaid shaphrang bad ka confirmation ngim pat ïoh, ka final confirmation ngim pat ïoh. Shell ngi don haduh kumba 15 seats. Lada ngi ïoh ki face ba biang baroh 15 seats ngi lah ban jop. Lada ngim ïoh ki face baroh 15 seats ruh man shiteng nangta te ngi dang lah hi ban poi sha ka thong jong ka jingjop.